Sebastian shooting ulak lalong ubaningkong na kinongsyong shnong na po West Giant Hills, uban yo pediang ya kekerdan panel B BFI referee. Ha kashiti siya u General Secretary ka Meghalaya Basketball Association, na kalyang u Secretary General jong ka Basketball Federation of India BFI, ula pentik na halor ka jing manjorya ka ni ka jingjit, siya ka panels A and B, ha ka jingalang ka jongki kabalalong ha Chennai ha ka Praterik Jildio. Napedeng kibala syajit na Meghalaya nalor u Sebastian shooting, kiwepat ki kentop ya u fring frang lingdo lingkoy, bat u rakbir lishan bi sangma. Sebastian ulashim ya kabenta ban penyat officiated ha ka 73rd Junior National Basketball Championship ha Bhubaneswar kabalalong ha ubenay rempang arajar arpusaw. Fring frang lingdo lingkoy bat u rakbir lishan bi sangma, kilaya shimbenta ha ka 48 Sub-Junior National Basketball Championship ha Puducherry ha ubenay nailar arajar arpulay. Habapan pau ya ka jings ngungu ka jong u Sebastian ula ay kublay kerpang ya uba James Mardor Bamon ubadai u BFI panel A referee halor ka jingkasyan ka jong u Sebastian ulaong ban kelalong u national referee u baningkong na po West Giant Hills kadai ka kusnam ka bakraw halor ka jingtre shitom ka bangalay kendu. Ban tip ya borok ki kenduan ke bayadai ba ka jingale ka basketball bat ban penne ya ka jinglong ha ka met kapat kadai ka benta ka basyam jing shibun kamtam namar ka jingduna ya ki tournament hapo ka district jongi. Ha ka juk ka por u kenturu ya ki player ya lek ka na po West Giant Hills bakin 3 minute bat kerpat ru ya ki Basketball Association hapo ka district bakin penlong ya ki inter-school tournament kenang ban penslor bat ay mensi mi ki kena don sab ki badang kedang san.